ki khubor ka bate se TV. Lawan Rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129 51198 or 96129 51298. Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee lingba ka kong 16 em ka badai ka General Secretary ka MPCC ka bapet ya ka General Administration kala penbana baarngut ki MLA ka Congress kilasha Sospon. Katkum ka Siti Balasoy da ka General Secretary ka kong 16 em kini ki arngut ki MLA but MDC ki kenthop yo MLA MDC ka Nongstoiñ constituency uba Gabriel Walang but yo ba Charles Marngar uba Mikmat na ka Mawhati constituency. Katkum ka Siti jing Sospon di kini ki arngut ki MLA MDC ka Congress kandai hadu Riusnam tat hadu banda penbana da komoipan alor ka jingale Pyrshah ya ka parti. Kani ka jing Sospon ni kini ki arngut ki MLA MDC kadai katkum ka kaifan balapha na ki block committee halor ka jingadon benta jongki bat ka sorkar MDA. Kumban chukdo hagini ki khendiat sngi labana pajba bakin don laingot ki MLA jong ka Congress banlet penyeso no bat ka NPP.